ku blay yapi. Kane kadai ka yudit channel nga day u Arki. Menta kasngi ngawan ra shapi ya ka poetry ka bakerting ka mensem ba Shynrang na ka kot ka dui taraksir balathok da SoSo Tham. Ka mensem ba Shynrang u ei u boong bangalong marway ka jingklan kam syong ha ka jingpun pai. Ka mensem ba Shynrang ka bathau perthei kam ting kam khau ik bahapo ka syong sai. Ka mensem ba Shynrang ka tur bat ka thom ki jing jing penwit jing bisni jing pihuny nang jur ka syok kata kanang dom ban job ya ka thong kata kanang skuny. Wei lakut jing mut kam ne ban chong khop ba jing hun ka mensem ka long ka jing job. Ubarki lala day ban yam ubas ngany lala sa marway. Lada day hadu ban misnam hauta kin syanya kiway. Kublay shibun. Lada pisngaw tenat ya kini kikam kijonga. Pisngaw baha ban like, share bat subscribe ya kane ke channel. Lada pidon ya ki poetry bafikwa mangapundon kam ha kane ke channel. Pisngaw baha ban pa ya ki ha kane ke email ke balapau ha ke screen. Bat ka bangalabu ha ke description. Kublay shibun, kublay unkurku kodok ya pi.